Usi Joseph Vijay Menteri Rangba jong ke Jelat Tamil Nadu mentai ke sengi nengkong ulalek bani kendu bat MK Stalin ubadeiru Presiden jong ke DMK Vijay ulayok bani kendu MK Stalin ha ke hingsa ke jong Stalin hapo jong ke Alwarpet jong ke nongba Chennai kani ke jinglek ye kendu ke jong ke de sisngi hadin ba uneu aktor ubala kelalong kum unong sensar ula syak penbam smai hadin juga jingjob ke krau jong ha kani ke election MLA hapo jong ke Jelat Tamil Nadu kani ke de jingkhot ngop ha jong Stalin bat ukhun ujong udhaya nidhi Stalin kumta naga liang jong kini ki sikpa sikhun kila priang ngop ha yo menteri rangba ubatmai jong ke ke Jela Joseph Vijay Chandrasekhar ha ke ke je kendu baro arngut nagi kini yalam kile keliang ye ki jansil bat ye ke jing ai sentu ha karukom go bleshim ba kalong ke badon kam ha ke san perthai hadin juga jing bam smai jong Vijay kum menteri rangba jong ke Jelat Tamil Nadu hoi ngimla banlan ba ha ke por ba kadang don ke campaign ya ke ke election kalau don ke ji kan tha ke mar keliang hapreng jong gini ki paranong yalam Henry menta kini ki arngut kini yalam kilia poisa ke jing pajut kti bat ka jing pen kup jan bat ai sentu ke mar keliang bat deiru hangne ki ong ba ha ke politik omdon parlok bat omdon nongsun kaying dorbar thau ain juga Jelat Tamil Nadu kaba khat myo kala khat ya ka dorbar kaba ningkong ke jongka ha ke sngi ningkong ha ke bor kumba khandai baje siteng menstap bat hangne ki nong thau ain ke bra sha jit thamai kin sim ya ke jing bam smai ne ka jing sha pen scam ha ke bor ba ki song ha ka ying dorbar kaba ningkong bat ka deiru ha ke sngi ne ka lang jong ka DMK kala yo banjit ya udhaya nidhi Stalin ubalong ru Deputy Chief Minister ubrim jong gate ke Jela kum unoyalam jong ke liang persya hapo jong gate ke ying dorbar kumta kane ke jawan phai jong Joseph Vijay kum Chief Minister jong ke Jelat Tamil Nadu kare hadin jong ke jingkersan jong ki khat arngut ki MLA na ki santali ki political party ki bakentup ya ka CPI ka CPIM ka Congress ka VCK bat ka IUML ha ka ba ulayo ya ka jingbun pat ka belong hadu kumba chispa ar phongut ei ki MLA kumta mentai ka singin kong na galang jong ne uklur ak phlim ubala kelalong kum urusan perthai jong ka seng TVK ula penkendit le sei ke babun kinong pej benya jong ka san perthai hapo jong ko India namar ka jingla ka jong banjob hadu kumba chispa prangut ei ki MLA na ka arspa lai phosongut ha ka ba kala pen praya ka jing sensar jong ki arteli ki political party hapo jong ka te ke Jela kata ka DMK bat ka AIDMK la kumbahan ru pos nam tami ai hadu menta hanrei hadu menta nagalyang jong ki babun ki rusan perthai hapo jong ka te ke Jela bat kumjuru hapo jong India kamla shu ban smuthu lane ban peipang halor ke ka senjam jong Vijay ban lek kendo baru Chief Minister ubrim jong ka te ke Jela MK Stalin hapo jong ka yingsa ka jong kumta ka ai ke ban me na ke je kendo jong ki arngut kino yalam tong ndai ap ki wipat ki khubor ki banangwan khublesh bun tat hadu bi kendo ha ka wipat ke video